Kanegade ko All India Radio Shillong ka khubor banpule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bokong sanjong ka khubor menta ka step. Paikmat biang Menteri Rang Ba Do Narendra Modi bantai ya kalong kaman hakari hakabede bat COVID khat khandai bat ka jingpin kre halor kumno ban sam ban pin poi bat ban ai ki dawai tika ban yada nakani ka jingpang. Nang kiyo ka jing sa priang COVID khat khandai hakathain shate lam mikni but yothamai shis pa sangut hamighalaya henin kasi Shajit ka Tripura kum kawai ni kijilla nakabenta ka Khelo India State Center of Excellence ki khubor ki babnya Menteri Rang Ba Do Narendra Modi ulapet biang ya kalong kaman hakabede ber ka jingpang COVID khat khandai hakari ber ka jingpin krea halor kumno ban sam ban pinpoi bat ban ai ki dawai tika ki Pakistan science ki dang shna menta hakane ka jingya pe ki kam ki jam ki be dai ba COVID khat khandai Menteri Rang Ba Do kari ula ong ba kaladan ka jing her suki pasuki ha ki be yo ya kane ka jingpang man la kasingi ule thu ru ba ki dan lai jat ki dawai tika ban yada na COVID khat khandai ba kari India ka dang shna menta but artili na kini kila poi shaka benta ki ba kham shalor ha ka jing shna bat kata shaka benta ka baning kong bat ka benta ka ba ar Letho shosho Pakistan science ba kinawat bnia kari India kidanya trailang ba kiwai kiri ba marjan khnang banna ban sedang persang ya kidawai tika Modi ula ong ru ba kari India kamdai ban trei tang ban yarap ya kiri ki ba marjan hanrai kumjo ru nakabenta kiwai kiri hakaperthai baro kawai hakaban punyo e kidawai tika bat kiwai kilat jingyarap Ha Meghalaya ladan shispa asal mut kibriu ki belayo thamma ya COVID khat khandai henni kasi but aspa asal pu prangot ki lakot nakani ka jingpang dakani ka jingdon jong baro ki belayo ya COVID khat khandai ha Meghalaya kalapoi se ka prahajar sanspa prangot hakaba 8000 shispa san poingot ki dangsha sumar 1000 aspa prapu arngot ki lakot but nu pusan ngot ki laklat no Ha Arunachal Pradesh kumbashi spas nyopu khandai ngot kibriu kilayo thamma ya COVID khat khandai henin kasi yathu state surveillance officer kanika jilla Dr. Lobsang Jampa baro kilayo ya COVID khat khandai ha Arunachal Pradesh kidon khatlai hajar lai spa sa pu prangot ha kabalai hajar lai ngot kidang sha sumar shipo hajar lai spa khat san ngot kilakot but lai phongot kilaklat no Ha Manipur ladan lai spa arpu angut kibriu kibelayo thamma ya COVID khat khandai ha ki arpu saw kanta baladep kat basan phongut kilaklat no nakani ka jingpang nganom ya katu kat basan ngut kilaklat no nakani ka jingpang but arspa khandai pu prangut kilakot dakani ka jingdan jong baro kibelayo pang COVID khat khandai ha Manipur kilong khatsan hajar south spa handu pulai ngut hakabalai hajar handu spa handu ngut kidang sha sumar khatwe hajar nyau spa sa phoi ngut kilakot but shispa khat handu ngut kilaklat no ha Nagaland shispa khat prangut kibriu kilayo thamma ya COVID khat khandai henen kasngi but handu pusan ngut kilakot dakani ka jingdan ki bayo ya COVID khat khandai ha Nagaland kilong hanyo hajar praspa khat ngut hakaba 6000 sanspa prapu arngut kidang sha sumar 1000 shispa hanyo south poi ngut kidang kilakot but arpoi ngut kilaklat no Ha Sikkim life ngut kibriu kilayo thamma ya COVID khat khandai henin kasngi but dakani ka jingdan jong baro ki bayo ya COVID khat khandai hakani ka jilla kalong lai hajar sanspa khandai pho hinyo ngut hakaba ar spa hinyo phu ar ngut kidang sha sumar lai hajar shispa prapu saw ngut kilakot but hanru pho ngut kilaklat no kani ka dek All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Laitali kijing melian bangi baro ngi de ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat bahaya ka khmat bat le kita bonsin. Tungin ni tre lang banile persya ya kijing pang COVID-19.
kedai ke All India Radio Shillong nyepteng biang bat ki khubor. Sa khandai tali ki jala ba ki Union Territory ki la shajet na ka benta ban yo ya ka Khelo India State Center of Excellence bat ka Tripura ka long ka wai ni ki jala na preng jongki. Le thu bala jet ya ka wai ka training center hapo ki te ki khandai tali ki jala bat Union Territory ban long ki Center of Excellence kat kum ka jing le abha jongki hakis nam bala dab ka jing le jing biang kitar ya le ka he ki te ki training center bat ka rukam penya ki kam ki jam ki be day bat ki jing le ka sport ha ka jala habakran halor ka ni ka rai umantri ki kam sport ka sarkar pedeng ukiran rijiju ula ong ba ka sarkar ka don artli ki jing thmu ha ka bale kumni kawai ka long ban pen bhai ki jakai le ka he ki nong kandong bat kawai pat ka long ban pen yo ikilat ki babyang na ka benta ban kantiyo ya ki jing le ka sport ha ka ri ula ong ba yakini ki Center of Excellence an penbyang kat kum ki kerdan ba ki wei ki training center ba pawnam ka perthai ki don bat ba ki nongi le kai sport ba tebet na kelang kari ken sha ai training ha kini ki jaka ya kani le khnang ba ka India kan la ban sei ki khluri le kai ki ba tebet ha kamadan Olympic kumban chupin kan mau kat nat ki kam sport kala jet khat South League ki training center ha ka bas dang jong news nam na ka benta ba ken long ki Khelo India State Center of Excellence ka district Southwest Khasi Hills kala rakhe ya ka World Mental Health Day ka balong ka sneaker pang na ka benta ka kot ka khya jong ka bor perkhat perdan ya kane ka jing rakhe lapun long hamau kurwat bat ka phang pedeng menta ka snam ka long ka kot ka khya ha ka perkhat perdan na ka benta baro ha ka bakran ha kane ka jing lang kum ukong san iba karne soshang MDC ka mau kurwat constituency ila ong ba ka jing bam smuthu shaphang ki jing pang ki bakta ya ka bor perkhat bat ka jing bam tip ikidak kishen jongki khambun sien kala lam sha ka jing do ya ka jing em kumta ila kerpat ikatnat ka koi ka khya ban sedang ye ki program ki ban ai jing shai halor ka ni ka phang khampam e shakinong pendong ki badan ha ka ni ka district khnang ban yarap ki brio ban light ne ki jing pang ki ba ban khya ya ka bor prakhat jong ubrio bat kum no ban ithu ikidak kishen jong ki ikong karakhar kongor deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills ila kantu ya baro ban perkhat ya ka babha bat ban omdu jingkermen kham tam hakini ki pormenta ki bajinjar bat banyale ban pele jingmot haki kam ki ban penpale ya ki jingmot jing perkhat bat pinsting ya kamet ka phan ka Assam Rifles ringkat ka jinge trailang bat ka migrants Shillong kala penlong ya ka plasma donor screening camp ha Assam Rifles multi specialty hospital like Kor Shillong hakabala dan lai phongot ki sipai jong ka Assam Rifles kibala wan ice nam months ngobha na ka benta ka plasma therapy kabalong ka wai ni ki jing persang ban sumare ka jing pang covid khat khandai da ka pendan kam ya ka snam jong ki to kibala koi na ka te ka jing pang ya ki lai pho tali ki nong munas nam jong ki te ki sipai bala koi na covid khat khandai an test hamigrams ban shim ya ka rai la ki long ni am ban ki ba bet ban pendan kam ha Assam nyongut kibriyo kila shakam ha ki pulet henen ka sngi namar ki kam khai drok ha lightly ki jingja ki ba pher ha ka bala yo kurop ya udrok ubashong dwal kumba khat san klor tingka ha ka wei ka jingja ki pulet Assam kila let ban talasi ya ki kali ha district Karbi Anglong hadin ba kila yo khubor bar kila yo bat ya ka wei ka trok ha ka ba kila lap lai point 7% kilo udrok baka ha ka bedai bakani ka jingja angut kinong Manipur kila shakam balai thu bakila thu ban kit ya uni udrok na Impal Shagohati ha ka wei ka jingja ki pulet Assam kila yo kurup prapu pratali ki tendong ki badon kumbashi miligram iwei pa iwei tendong hadien bakila le khan raya ka wei ka yen ki pulet kila lap ru iki kat to kat ni tli ki tiar ki bala to ni ki jaka mani blai ban na ka karkhana kwat hajagi road hakani ka yen lakam ya armut shikurem ha ka bedai bakani ka jingja ki pulet ka Assam kila yo kurup ru ya arsong udrok ubashong dor kumba khat sam lak tengka na laingut kinong khai drok haka wei pat ka jingja haka bede bakani u superintendent ki pulet ka Dibrugarh u Pratik Vijay Kumar Thube ule thu bla dab banbu ejahar haka thanat hamuran bat katung la poisha ka bakut jang ka khubor ka bla wan chapi na ka All India Radio Shillong haka por prabha jing ni so baka Delhi station na ka banta ki khubor kani ka dei ka All India Radio Shillong